Lengok badu mensim ki bahaying jong Raja Raghuvanshi. Hadin ba lalaj usilam James bat ki arngot ki weipat. Namar kat kum ke jing ong jong ki haba une usilam James. Udai ubadan bentah banbu ya ki tiar gitar jong ke sonam. Bat ki pulit ki lap shibun ki tiar gitar. Na u te balai pat uyo kata kejamin tang katu ke nepor. Kane ka pelong ya ki bahaying hasem jong uraja bagindu jing kermen ya kane ka kam. Namar kat kum ka jing batai ke jong ki haba une ula don bentalang ban pendu pendam ya kita ki sabut balai pat uyo ban lai kloy. Ki pen pau ru ki ong bagane kalak ban long bagadon ka jing tlot ha ka badai bat karukom trekam jong ki pulit. Lane jong ka sorkar Meghalaya. Namar kat une ubadon bentah ban pendu ye ki sabut bat ban pelum pelang ye ki tiar jong ka sonam kabamut ula dei upat tenar jong ka sonam ha ka badai ban penyap yo raja. Teba un suyo ban lai kloy kalong ke ka baki kim sngau la ngai. Kumju ru ki penpau ya kata ka jing sngau diau. Marba hadu mentah tang ya kadet sertifikat jong raja ru kim pat yo habagi keli ha ka badai bat kinong yarap na ka bentah kini ki badon bentah ha ka ne ka kam na ka liang jong ki bahaying hasem jong raja ki ong ba ki don hi kinong yarap bat ki pen pau ya kata ka jing bam shania ya ki bahaying hasem jong ka sonam baro kumjuru ya ugowin. Parlok pipis ngau kumno halar kane sa komen.